ngadi sekretari snong jung kamoba dorbar snong ti ngidon hakani ka joint action committee kumbala pen syai di presiden jung ka FKJP ba regional thaba ti hakani ka joint action committee ngidon ka KSU Mopram Circle FKJP kamoba dorbar snong bat kanong sokpo dorbar snong ti habang iyo snong kani ka khubor habang iyo kani ka message menen ba i sekretari snong jung ka nong sokpo ipentip syangi ba iong ba kadon ka allegation halor jung i tingi sung kendet ba kumno kala banom gata habang kipat ba kidon lang han ketugas ni kibabat ru kidi kipat ba handrengi kum kinong song nong sensar snong bat kumju ki seng balang nyadon rengkat hagatugas ni ba ngikem ni gibriu tinga syukwa ban bu ka jengkeli hang ni kalong ya ka sarkar ba bat kumju ya ki pasnai ki an mah bagi ong ya kallo bang ngimdi ban syemakti ngi kum ka join